Kublaya pi ki perlok ki bi ija ke jonga. Pedang sngop hai pi sajisen hapo jonga ne ke channel jongi. Hapo jonga ne ke series jonga ne ke jihika jongi ya ke gospel kat bag kum jong Matias. But haga ne ke tiyo ke ba latep ngelayo ban pule ya ka Matias kelonong basan ka khot ka banengkong hadu ka bakat ar. Ashwa bangin beteng ya kan ke jikai ngakwa ban summarize lene kuntup tok ke ke ba ngelayo ban ya kan haga khot kabanengkong hado kabakat ar kanang ba ngilap beteng ya kan kecih kai jongim tekasngi ngilap ba u Jisu haba u liyaj hal hau ta ulum kibru gila bodio ban haba kibru ki bodio u kiu haulum u shong baru stang ban hikai ya kisendran but ki pajba kurukum jo ki wan ban sngap ek tekajing kaju ngelayo uruk banyak range pang jong kita ke jinglong jong kita ke hima jong mat kumno kita ke beru jong kita ke hima ki de banlong ki baduk ha kemensim ki bas ngosi namar jong kita ke pop ki ba jamnot ki ba tangan ki ba sliang ki ba isen ki ba khoj bar kham tam ki nong penyusup kat no shisha ngilo ngiyo iya kini ki jinglong ki ba itnat ba hisen berkat ba lada ngi haga jigim jungi kum kibiru lada ngi don kum kene ke jinglong hisha kibiru barokin i jingi dinem kadanot jong kita kibiru kiba yo ya tak himaju hendra ke ke ba phalla kalong ba wat la ngi don kum kene ke jinglong penban kibiru ken isi yangi kibriu jong ne juk kabang im wat haga juk jong kitu kiski bar haga ne juk kabang im menta wat ladangi don yak ta jinlong ka bah ka bible ka yet ho ngi ba kibriu ken isi ngi kibriu ken keno ngi punjat pun rukum penban wat la kataru Jisu ong tu lekmen namar ka ba khrau ka bainang jong phi haki benang kada khot ka banengkong hado ka bakhat ar ka pen yangi ka ka bagi sendran jong u ki di ban long na shapo mentangin beteng ya kan kada khot ka bakhat lai shaneng ha ka ba u Jisu un pen yangi kumno ki sendran ki di ban long shabar menakaneng ya ban pule ya ki jinglong ka ba shapo mentapat ki jinglong ba pau shaka parthai lada kito kilong ki jinglong jong phi kumno pat pin im isyak parti kumno ngilla kumno kibru gelaban yo yangi tungin beteng ya kan ni khot ka bakhat lai man pule ka side by side kat ba kum ka jinglong jong ka khot pat hadin nang ta ngin ngam jelu ya ka we pa ka we ka khot bat ya ka we pa ka we ka benta to kala nong ka bakhat lai hado ka bakhat ndru ka tin jong ple ka ba ongkum ni kamlu bat ka jing shai kada khot ka bakhat lai kong kumne phi long kamlu ka porthai te lada kata kamlu kala blat da on pen pat yaka nado kata om don kam shu yaka henry tangon bread no yaka shabar bat ban yo yaka hapo kejat kibreu kada khot ka bakhat sa phi long ka jing shai ka porthai omla ban puri yaka shnong yaka balabu halor ulum kada khot ka bakhat san lemne kimju thang ya ka sharak bat bo ya ka hapo ka shang henry haka ding penyang sharak te ka penshaya baro kiba ha ka ying kada khot ka bakhat ndru to penshai kumya ka jingshai jongphi ha kamar kibreu bakin yo ya ka jingle bha jongphi bat yo yaro ru ya ukpa jongphi uba haki beneng kat no shisha kini ki kintin kilong ke bas ngot nat bar kilong ki kintin ki basai menta tongin pej ya ka we pagawe ka khot bar kham tam ya ka we pagawe ka benta jong kini ki khot jong kini ki benta jong kini kalanong ka basan jong gospel ka bakum jong Matias tongin stang shwa nakalano nakada khot ka ba khat lai ka bongkom li phi long kamlu ka perthai tigil da kata kamlu kala blat da pat on pen bahapat yaka nado kata on don kam shu yaka henry tangman bread no yaka shabar bat ban yo yaka hapo kijat kibriu ngas ngot nat shaka ka ba Jisu ong hani uklem ong persyang man long kimlo uklem ong haden jong kene ka jingkran jonga pensolong kimlo penban uang directly phi long kamlu jong ka perthai kane ka dei ka jing pen itho
kajing penit ho shwa bat kawan pat kajing kit clear hadin ba ula batai ya kajing long jong kajing suk lene kajing kurku kajing skaurit kajing skausen kajing long khoj kajing long kita kinong penyusuk mentapat ujisu uyat ho ya ke senran jong kumno ki di bang kata ya ka pertes saudong jong ki mentatongin peshwa ke kita kajing long jong kemlo pi hagapor menshwa kamlo kalong ka bakodor ba pat ka baremdor ba kumhagani kesingi kabang imenta kabang ilaban yo free teng free la rangi lecture restoran lene sya kinu dukan teng yo ilupa bakila bu lupa ya kamlo ya ki webat kumba long ki labu lupa hang tu bangin yo bam rangkat bagi cimbam ci Henry hak tu kesingi menshwa kamlo kalong ka bakodor madro ka baremdor ngilaban dong namar teng hak tu kesingi nar mar ngayo dan kawe kekor kepala thok ba hak itu ki por menhendai hak por menshwa ki ainong ya ki shipai da kamlu ting laban ong bak kai rengkat dor bar ke pisah kabangin don kam haga jim jungi ke beman lakasni tongin kemi ke ke jing don kam jong kamlu kaban kong ke jing don kam jong kamlu kolong ban penne ban penesak kamlu kalong ka pen slow ya kor kom penput ya kinu tiar kamtam ya kido hagapor bang ibu ya ka do ya ne ya kinu cimbam automatically kito ka do lene kito ka cimbam kan penput no kaput no daladehi Henry da ka jingdon jong kamlu ka pen sukino ya kata ka proses jong kata ka jingput jong kita ki cimbam jong kata ka do kamtam nang ta ka benta ka baar ka pen bang ya ka cimbam kata kam don kam jing batai bat ka benta ka balai namar bakalong ka bakodor kalong ka barem dia namar kata ujisu uang pi long ka melu jong ka perthe uong pi long ka melu jong ka perthe pi di ban pensuk ya ka jingput jong ka imlang sarang pi hagapo manshwa bat hagani kisngi ka bang imentaru ka perthe jungi ka longkum ka perthe ka put ki imlang salang jungi ka laput ladangi phai hagani kisngi ka bang imenta ki jing snyu lak phojat yu bangi lab yo I hapo jong ka imlang salang kamtam ladanga phai haga jim jang man laga sngi ngaju pe ya ka jing snyu ki bachia hapo jong ka imlang salang jungi kumta ngidi ban long ki mlo ban pun sukino ya ka jingput jong ka imlang salang jungi nangta pide ban penbang ya keperthe da ka jinglong ka bakan jablai jangpi da ka jinglong ka bakan japerthe re da ka jinglong ka bakan jablai jangpi nangta pi long ki ba kodor wala da ka perthe kamtip ba long ki ba kodor re pi long ki ba kodor kamalo kalong ka batan kam namar ka perthe ka nang put lara ki kilong ki ba janai inam don kam ya kamlo cuba mentala rafi fi bam ya ka jingta dan ya ka johor barokhoi kal ka banglot pinam don kam ya kamlo Henry namar ba ka blat lapno nang ta daung don kam ya kamlo haga por bangi bam ya kinong cimpam haga jokor kom ki kristan ki don hagini kisngi ban penne pensa ban penbahapat ya ka perten Henry umah hampat yaki uang te lada ka melu kala blat don kam shu yaka hoi ladang ikran chemically mar don ki napatang jampi ki badai ki kana science ki kela ban ong ba kamlo kanam do ya kata ka jinglon jangka it will not decrease its salty Henry hak tu ski hak tu ki por jong jisu ngilawan ong ba ki khle ya ki mlo da ki pat ki jing khle te kelak bende ki wipat ki jat chemicals ki khlek lang bar kamlu te lada kata ka jing khlek ka snyu no hangta kamlu ro ka snyu but haba kamlu ka no ka ne sa satang kita ki jaklia but hangta kan snyu kalong kum kamlu hi Henry kan am don shu ka jing ta kum kamlu kata kadai ka jing maham usundran uba I kumba ulong u kristan Henry don ya kata ka jinlong ka bakrapang dan ya kata ka jinlong rublay dan ya kata ka jingkta ban penne ban pensa ya pertai u kelalong kum uta u bom don jing mentoy klem jing mentoy ngila menong
kim long ki ba kodor hakma jong blai hakma ka jing jong blai hoi ki long ki beru ki ba kodor Henry namar ba ki long kim lo ki bla blat no ki nam don kata ka jing kata lene ki bomentoy hapo jong ke imlang salang baru Jisu upun don kam ya ke kentin kepalong korba wong nginam don kam shoy ki Henry tang ban bread no shabar bar ban yo yaka hapo kijat jong ki beru kalong ke ek bas ngoma ba hagini singing ka bang imenta ngiyo isibun ki kon kristan kat sebangi pai ho nyitip ba kilong ki kristan Henry ke jinglong jong ki par kalong mar khong pong hado ba kaji imlang salang lene wat ka ying ka samro kam don kamiki teng wat ki kimiki pa ki ba khaya ki ong ba balai ke ni khaya uni khon lene ya ka ni ka khon balai kam yap no balai ni balai yap no kum kita ki jing perkhat ki jing babe ba ki khaya ki hak be bat ka ktin nilaban ong ba kim long shu ki ba don jingmut kani ka khot ka tanju yangi ka jingkali kamlong hato pidon ha ka perthai ka jingkali kalong hato fidon ne em kata ka jingkta ya ka perthai lane ka perthai ka kta ya phi ngan ong biang sujisin hato fidon ne em kata ka jingkta ya ka perthai ne ka perthai ka kta ya phi menta nakamlo ujisu upuni serem yangi bat ka jingshai bat kata kalong kata khot ka bakhat sao Kerkhot bakhat saw ongum ne pi long ka jing shai jong ka perthe omla ban buri ya ka shnong ya ka bak labu halor ulum lara fi pe ya ka ne jing kran sha ka long ba don bor ba hang ne ujisu kumba ka long ka dur khat ka bakhat lai ujisu shem la ong prshang ban long ka jing shai jong ka perthe lane hagawe ka sngi phin sa long ka jing shai Henry directly ong pi long ka jing shai jong ka perthe Kaniru kalong kum katuko fi kadakot kadong ka jingyaro bat ka jinggit kli ka bakarao kalong ka jingyaro naga namar hakawe pat ka binta jong ka Bible ujisu hi wong nga ngalong ka jingsha jong ka perthe hang ni pat wong pi long ka jingsha jong ka perthe menta ka jingkali kalong kumno king kani ka laban long hatu mau long jingsha ne mangi ilong jingsha Henry ngan ya thoi phi baro ar kilong ki basisha mauruk ulong ka jingshai ilaban ong ba mau ulong utolong lani a source of the light utolong jong kata ka jingshai pat mangi pat ngi pen pau lani ngi reflect ya kata ka jingshai ki jong kalong kumba ulong ubnai dalade hi don ka jingshai Henry de ka jingshai jong ka sngi ka bat haba hu bar kata ka ju ka jingshai upan thaba pat sha ka perthai or reflect ya kata ka light ba wan nagas ya kata ka jingshai ka ba wan nagas ngi bar upan phai pat ya ka sha ka perthai ki bangit ki penshai ya ka jingshai ukris sha ka perthai ka badap da ka jingdong but kalong ro ka jingi khle ha ka ju apor kani ka perthai kalong ka perthai ka badap da ka jingdong but ka jingdom kam penshai yalade dalade ka jingdom ka don kam ya ka jingshai ban penshai ka lada ki briu jong blai kim shai don lat shut dakwe ujisu ong ba ka sarkar ka de ka jingshai jang ka parthe ong ba ka jingpule ka long ka jingshai jang ka parthe Henry ong phi long ka jingshai jang ka parthe namar kata unang ta shushu uang omla ban buri ya ka shnong ya ka balabo halor ulum haka perthai handa haka porman shwa lajute ya ka nongba haki benta ki bakham hajro but haka por made haba ki penme ya ki sharak hapo jong ta ka ying ka nongba baro ka we ka shai pila ban yo i ya kata ka ying na ki benta ki bakham jungai Pimla ban pampai khmat jong phi khlem da khmi shakata ka ying ka khmat jong phi ka shakring shakata ka ying kumtaro ujisu wong ki briu jong u ki deban long ki ba la ban yo I bat ki ba la ban penya per om ki ba ngau sarong om ki ba kwa ya ka borom dan ki ba kwa pau khmat ki ba om la ban puri
Bat hang niru kadon kajingnya. Hadin ba ukuran sepang jong kata kajing syak penstampeng. Uji suong yangi bangi day banteng syan. Habangi pai ha kajing jengi habangi kendo ya kata kajing kendo kata kajing persyak na kibriu na po jong ki imlang salang. Kajing long tenra jengi ni kuaban buri. Teng ni kuaban im ya kata kajing im babha ni im ya kata kajing im kiba ni kiba ngi la depan gitu ipi mene gitu kajing long suk kajing kerku. Te habangi persyaman im kum to panman kibriu gidang isi yangi. Bar habangi umat ya kata kajing syakan tat bursin ni kuaban buri tadi. Henry uji suong kajing syak penstampeng kamde gadak ban pendom ya kata kajing syai penban uji suong kajing syak penstampeng kamde gadak ban pendom ya kajing syai kalong kadau banang syai susu kata pidang syak ya kata kajing penstampeng kata fitiban syai kajing im kristan kamde ban buri kanong ba kababuri kadukno yang jing temu jengka kajing syai kabala penlip kadukno lene kajing yane kata kajing syai kaba buri ka penlip no ya kata kajing temu jengka bat ubangit uba syus ngapjar udukno ya kata kajing temu kaba uble ula bu ya u ha kaparte kajing keli kamlong hatu pilong kajing syai penban kajing keli kalong hatu fitre ban syai bat ban thaba mentah tungin pai syakad kot kabakatsan kabongkum ni lemne kim jutang ya ka syarak bat bu ya ka hapok asyang Henry haga ding penyeng syarak te ka pensyai ya baro kiba haga ying mentah ujisu urung hagi bentah kiba kham syapo naga jing syai kabatan haga nong ba syaka syarak kabalong ka jing syai kaba syai haying uklem ya suki naga jing syai jong ka nong pa syaka jing syai jong ka street light lene ka jing syai jong ka ying Henry urung sendon hapo jong ka ying ka syarak ka bakadeu ya ka jikim jongi marwe shimet hagi tu keski mensyua ka syarak lene kata ka landan ka belong sempel ba kadan kawe ka kenja bol ka bakila shna ka kandeu but hapo jong kata ka bol lene kata ka kelung ka khi ngapa dong kibu da ka umpenyang but kibu ya usai ha kata ka umpenyang but ki penme ya ka bakat ba kadang don kata ka umpenyang utau usai unang me Henry unum ing tar hado ba kata ka umpenyang kan lutno kumta kata ka dingru kan lipno haba ka jingdom ka wan kidekot jong ka ying ki penme ya kata ka jing syai ya kata ka syarak na dong but kata ka pensyai ya baro kawe ka ying but ka penduk no ya kata ka jingdom ka badon ha kata ka ying mentah filaban mundur kum ni pilale suki baha ban peme ya kata ka syarak but kensan haba kala me pitap no ya ka dawasyang kata kalong ka bas ngolong direm pimju penme ya ka syarak nang ban bure ya ka penban hakapor ba ka dom hapor ba ka lip light haba pi penme ya ka bamenti lene ya ka nungno ka syarak pi penme ya ka kanang ba ka la ban ai jing syai ya ka ying barakwe pimju bu ya ka ding lene ya kata ka syarak ya lene pimju pure ya ka hakendong lene fitap ya ka da usyak andre penban pilek kumno fi bo ya ka pi penyeng ya ka haka jaka penyeng syarak bat pi bo ya ka haka jaka ka ham hajrong kenang ba ka jingsha jengka ka la ban thaba habaro kawe ka kamera bat kata ka dei ka jing thmu jong ujisu lada upenme ya ka ding jong ka jim jong pi kam syamut bala ba uthmu setia bapin buri ya ka jing penshoy ka laban wan hadin ba pio asngau ya kata ka jing pinstom pilaban war ya usyang pilaban ong tungin bu khop ngin bu khop dan ingin buri ya kata ka jing jongi
ting laban yo I ba ka perthei ka don kam ya kata ka jingkran jong pi ka don kam ya ka bor jong pi ya ka jingtra jong pi henre la da fi yo I ya kata ka jingsha pun stom pen jong ki bru fi yo I ya per laban de ki jing per shoy ka bonjai ka laban de ka spa ka laban de ka pau la ka laban de kinu ki jing penting bat habang yo I ya kata ki ni bore no ya kata ka jingi ki jongi ka bahai ni pengina sengap jar ban ya ka ban ying bateng ngistang no ban ya adjust bar kata ka perthei ngin adjust la ka adjust bat ngi blend giong kemparan bat ngi long no kum kata ka perthei ngi penya nujor no ya tadi bat kata ka perthei ka jingshai ka bala tap ka long ka jingshai ka bat leno kami ka ka bakong san ba hang ni u Jesu kami nanti ba ka syarak ka deban penme syam la kali hato don ka jing shai ka jing kalong ka jakapu hato pin bore ya ka hapo usyang ne fin bu ya ka halor uding pen yang syarak ban pen shai ban pen me ya kata ka kamra paro kawe bar ka kentin te ka pen shai ya baro ki bahagaying kalong ka basngot nan ba ka jing shai kamjit yano man pensyai lene kanam ong ia ketuk bentangan ng pensyai le ketuk bentangan ng pensyai andre kat haba ka jingsyai kadang laban ya ka pensyai baro ki badan hapo jong kata kamera ki yo ia kata ka jementoy leng ba jong kata ka syarak kata kemut ba ka jingit jong pi ha ka kam kelak bende haka jaga tre jaga bala jong pi kelak bende haka khayi pateng jong pi ka jinglong hok jong pi haka khayi pateng jong pi kelak bende kata ma kade kata ka jing bah jeng pi hapleng jong kata ma kelak bende kata ka jing elek jeng pi hayeng ka san pi andre kade kata ka jing bah jeng pi hapo jong kata ka yeng ka san pi kata ka kade ka jing sha jeng pi baro ki jing pensyai ya baro ki pensyai ya ka jing syai syaki bru kiba omla ban pule ya ka bible andre ki pet ya ka jing jeng pi keperthai kelak banom pule shwa ya ka jing thok pokoi andre kan pule shwa ya pi kumta ujisu uang tak ba jam 100 tak ba scam wanam tap ya ka ka ba ngala pen me pen kentiu ya ka bo ya ka haka jaka ka ba kala ban ai jing shai menta tu ngin pai shikar khot ka ba kharin ru khot ka ba khan ru ko kum ni to pen shai kumta ya ka jing shai jong pi hakamat kibriu ba kin yo I ya ka jing le ba jong pi ba bat yo ya ro ya upa jong pi upa haki peden mentau Yesu wanra ya ka parshi syako hukum ka ba syai ba uklem ong to bure ya ka jing sha jong pi uklem ong tu yada ya ka ta ka jing sha jong pi ban uang tu ai ba ka jing sha jong pi kan syai kami ba ka kalong ka kani kalong ka bala tamu ka jing shai kam ju pau ka jing shai kam la ban long ka ba shujer khat henry ni de ban island ya kam teng ka jing kam de teng ka jing kam long ba ngim don ka jing shai henry ngi pen lip no ya ka man lagi por teng ha ka por ka ba ngi de ban shai ha ka jaka ba ngin pen me jing shai ngi pen lip no ka ngi bure no ka but hang no ngi de ban shai kak tin jung blake ong ha khamat ki priu om ha ka jinglong marwe om ha ka ta ka jinglong kamba ka jaman sin ha ka egi ka barri om ha ka jaka ka ba bore ha ka jing shimet ka jing im kristan kam shamut satyaba ngin im ha ka egi ka barri ka jing suk ka ba shisha larangi phai ka tu ka khot ka ba lai hado ka bakhat ar ka bata yang nya ka jinglong ka syapo ka jingduk ka jing saure ka jing isen ka jing khoj ginong penyasuk Henry hangne u Jesu upen iba ka jinglong ka syapo jungi ka de banlong kata ka jingle ka bala ban yu ishabar pat kumno kata ka jing syai ka de ban syai ba kin yo ya ka jingle ba jampi haba phi don ya kini ki jinglong ki bangi le ban kiran hakata khot ka bala hadu ka khot ka bakhat ar ki de ban syai ba kin yo ya ka jingle ba jampi om ta ha ka jingmot ba ba jampi om ha ka jing tip jampi ya ka ten jong play
Henry ha ke jing le bah jumpi ke jing ko ngo ke pau shabar ke jing bah ke watri ke jing long hok ke jing map ke jing sngos bat hang ne kadon ke benta ke bakongsan bat kata ke long ke jing thmu pitmu nak bata jong ke kat kini ke jing le bah jumpi kat ke to pi long ke jing sha jong ke berthe pi long ke mlo jong berthe nak bata jong ke kakitin jumlai kong ban yo ya ro ru ya okpa jong pi ubah haki beneng ka jing thmu jong ka jing shai kamde ban yo ya ka borom shalade rada ki bru ki yo i ya ka jing jong pi par ki ong itna chi shai ka jing bha jong ki bat ka kotang hanta pi la bakla ha ka jing mo jong pi Henry habaki yo i ya ka jing le bha jong pi habaki yo i ya ka jing jong pi kin prakhat ublei uba kumno uba ki shakri uba kibaki yo ya kumgani ke jingim kitan ukpa uba kumno kapan i ba kata ka jingsha jumpi ka trekamba itu iding jong ka syarak kamde mangkring ya ka jingmot shalade Henry sha ka syarak kade ban kedau sha ka tenlong jong ka jingsha om ya ka jingsha de na ka tahu ba jisu upenya day yaka bat ukpa jong pi uba habenen kani kalong kawai na nagasin ka banang kong ka hakaba ka hakata ka jinglap jong uba ka ba punon kami ka kintin ka pasngot na ba haba ki beriu kini yo i ya ka jingim jong pi kinam yo i ya ka jingim jong pi hindra kin yo i ya ka dur ba habru jong Jesus Christ unang penem jong bunusin ngi im hakani ke juga bang imta ngi le bah ngi persyang ban le bah tang ban yo ya ke buram shalade Henry tinu blai ko ong habangi im ya ke jing babha habangi le ya ke no ko kang ko babha ngi de ban pen pau ya ke jing bah jong ublai jong u ba bleng bakin yo yaro yo ba jing u ba bleng ke jinggali kalong hato ki kam jong phi ki kam babha jong phi ki kedeu shapi ni ki kedeu sha ukpa jongi upa beneng kani kalong ka phang padang jong kani ka dekhat haba ki brew ki yo i ka jim jom pi kinam yo i ya ka jim jom pi endraken yo i ya ka dur ba habru jong u Chris o jong u blay jong upa jongi jong Jesus Christ ha ka jim jongi ka hok ka balap ban yo i ka jing thmu ka baret bat ka burom beneng to blei ungkur khu ya kana ke jing ngap jong pi ya kana ke jing hikai jong amata kasngi nandu kala nong nandu kada khot ka bakhat lai hadu kada khot ka bakhat hinru ke jing hikai kala jrong ba ngin second do pi ha ke wipat kitayo lani ha ke wipat kisngi ka bangin je kran chpang jong kada khot ka bakhat niau kublai shibun ya ka por pi ngin second do pi ha ke wipat ki video tat hadu ka por nagbanta ka borom jong play Amen.